Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 9687796877. Ka Meghalaya Trinamool Congress ka la pynlong ïa ka block level meeting ha Gambegre, West Garo Hills, mynne ka 6 tarik u Nailur 2022, ha kaba la ïadon lang ki nongïalam ka Meghalaya TMC, kiba kynthup ïa ki MLA kum ka Dikkanchi D Shira, u Zenith M Sangma, u Lazarus M Sangma, u Winison D Sangma, ryngkat bad ki MDC kiba kynthup ïa u Cherak W Momin, Nehru D Sangma, bad Sadhiarani M Sangma. Haba kren ha katei ka jingïalang, u Zenith Sangma u la ong ba ka sorkar MDA ka la thok ïa u paidbah ha ki liang kam pynroi ha ka jylla. U la ong ruh ba ïa ka pisa 5000 tyngka kaba u Dr. Mukul Sangma u ju sam sha ki longkmie ban ïarap ïa ki ban kamai ha ïing ha sem, la pynkut noh shiteng por da u Conrad Sangma haba u la shimti kum u Myntri Rangbah ka jylla. Ïa kane kajuh ka pisa la sam paidbah biang da ka sorkar MDA hapoh ka skim Focus. U la bynrap ruh da kaba ong ba ka pisa kam dei ka jong ka seng NPP, hynrei ka jong u paidbah. U Zenith Sangma u la kren ruh shaphang ka Chief Minister's Social Assistance Program, ïa kaba la sdang da u Dr. Mukul Sangma, bad ïa kaba la ïehnoh da ka sorkar MDA, kaba ju mlien ban pynkut noh tang shiteng por ïa bun ki skim jong ka sorkar jylla kaba la leit noh. Ka jingïalang ha katei ka sngi ka la iphuh iphieng da ka jingbun ki nongkyrshan kiba la leit ban pynïasoh ïa lade bad ka seng TMC. La ïoh ruh ïa ki jingkren na kiwei pat ki nongïalam ka seng, ha kaba ki la pynkynmaw ïa u paidbah ba dei tang ka seng TMC kaba lah ban ïarap bad rah ïa ka jingeh ki briew, bad ruh ha kaba ïadei bad ki kam khappud ka jylla, bad ha ka jingkynthup ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit baphra jong ka riti synshar ka ri India. Mukpok raki, power na mukpok ke mana, sorkari khon phia rijok, antang ha Chief Minister ong na khanga rijok, kham khon khana, develop khon khana, on sabta jok jok na, khonep na ba, bacha ya, matnang phang. Di ba tau, tham gama ko nga ni mani nam gane. No ko pai sol je ko daka gama ka nam gane na daka ni anching thana nang gane pen. Anching mande sa nong e. No ko pai sol ni plan pan ching man sida. Wani gaman kha dong abi ong rem na be. Ya dau dong ka pa sorkar de gama kan ek chu togi mana anching ni. A song ni danga ko gam jin ko resources ko public ko gama ko chabok ki chagabar rajok. I ko fight kha ka pa de, Dr. Mukul Sangma ni dol, ïa Trinamool Congress dol ke sa hanjok. Dau de ïa dol chabok ki chasoti cha ka pa, jat ko thoi ka pa ko na shimang, bishong ko support kha gen ma, mai ko wara cha ka pa dol ko support kha gen, choice te na soni sa jok. Ba ko support kha gen rupai ra. Mai ko chabok ki cha ka pa ko na ro ba chance on kho gen ma. Na shimane mkhang o ïa bichal ko. Aga na shimane mkhang o donai nga, na sung bichal khabo. Ambono election sok chuk na shimang rai khon rembo. Dalo, na shimang o ino Gambegre constituency ni manderang ba nga. Chokpot constituency ni manderang ba donga. Lazarus M Sangma, Chokpot ni MLA donga. Dau, na, Dengnak Paren ni MDC na shimang mija ba candidate taka acham. Dau ba bia candidate ong ïa. Dalo bishong saknia Chokpot aro Gambegre ni MLA ong ude. Khasi pro kham kha e. Bangki manphu ki jak parang khode. Election mat chota jaman, Conrad Sangma Chief Minister ong mani rang phuljok. Dangarang ko. Block kian chini. Rang phlim na, ïa scheme ko, gal chupi donjok. Mane rang na khangal churi rang na. Grap phli, grap phli am ka parang donga changa, chingchi re, re bai, re bai. Ayo sar na ba scheme ko de gemek na de ticket na man jawa. Changa de scheme ko bam jawa, changa de alam mala khangal churi be. Changa de saba de randi na, saba de sia pha dong jana gali khatchok na ka parang. Mai ko hai ni smu de. Changa de michu ba dingi chawa, michu phalna mangmang. Hajar tha mangmang ono ba, chak chak ani ong begen, changa de scheme ko ba nang jawa. Saba ra wak pisa rai changa na. Saba ra bara doki, kuchu ajong dak ka parang de, bara doki rabarang de, bara doki, phalna khilding na, dak ka parang. Ïa gemek, mandirang ni nek nek ani ko masie, practical ong e, Mageparang, Nokthang thango dongi ba me chonchon na kham rangko kha-ai. Segepani khamai khan baksana supplement khana kata. Dakchak pha kata gudak chanchoka kata. Noktang na mai khoba de dang deki ba man dapio na man gen kepau. Thangkha bachel seed money 5000 daki Noktang thakwa ba chenga ta hacham. Ia khomai dakahana galchipi doning jok. Conrad Sangma Chief Minister ong ajaman. Dau de chnga ar kierang khajok. Assembly chnga iarang ko amram jok. Singdu jok. Hala gula khajok. Dau ia dangkarang ko JICA ni aroba World Bank ni dangkarang ko. Ia mandirang ni livelihood program na. Mandirang ni jangi thani gadang ko thangduat na kham khagapa dangkarang ko bachi bachi ba divert khai. Misappropriate khai ska thang jakhal sete mana. Dau election sok mani focus ni bimung done mana. Bisong de dau Noktang phrako 5000 5000 daki mana. Onna madak prua. Je chiba yang bo Chief Minister ia khona kani ngane. Ni bar perang. Ia belsibri mai na bachi ia dang ko donjok. Na chimang na nanggen. Ia belsibri ong ong de. Kemet na kiba bajang pulkenok cham. Belsi anti iarang ko, onna manna kata ia program ko ia scheme ko abat singa ta chem rupena. Kone keman, ia iko mandirang de kepenang de akan ia, NPP rang ba dau 5000 5000 ingana nimna, NPP rang nyong jar rupena. Sorkari ni dangka, public ni dangka ko ninga, nang ni yang ni dangka ko ninga. Ia ko na chimang gemek kan apply ka bo na chimang ni manna nang gani kepan, na chimang sakan chen nokan chen entitled long keparang, na chimang ia ne apply ka ai. Na chimang iarang ko manna joton ka rembo.